Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Barok ngitip bah kini kaspa senam ke arpwe. Hangnia sorba Shillong bat kumju ru hagitan kapsor. Omju asngushu bandan ki badang penun kami ki pankhana ba pentu jiki kap lani kinala. Handai wat lajan barok ki long yeng ki don ni kita ki septik tang. Lani ki pankhana ki balashna kerpang banlong ki bakhoj suba banyada na ka jingpur ki khyang jingpang ki balai phojaj bat kata ai ka koj ka khya jong ubriu ki don pat ki badan kam ban pun khoj no lada ki lashlei kadai kani ka balapelong ya ka Shillong Municipal Board ban bu da ka jing maham ka bating e baladalap yano ki ba ai kam ban khat ya ka jabo lek bar on pun stom kat kum ka an Nakaliang jong Chief Executive Officer jong Shillong Municipal Board ula kentu ya borok kinong shnong balada ki yoi lani yo asngau badan ki bakum kita ki brio ki ba ai kam khat jabo lek bar ki dei ban ai jing pentep mardor syaki pulen lani ban lek hi syaki police station ban pentep ya kum kita ki jingja kani kalong kat kum ka hukum na ka yeng bishar bah kli do jong kari ka Supreme Court lingba ka WP Civil number 583/2003 Badru katkum ke kendon hapok ke Provision of Employment as Manual Scavenger and the Rehabilitation Act 2013 La ban kedo bakatkum ke an kawe pekawai ke long yeng lani ki jaka trikam kenthop iki yeng basongwai ki dei bandan la ka jong ke jaka lekbar lani ki saptik tang ki balashna ha kata kerukom bakin om tu chabar badru ba om dan manu bala ban aikam lani phakam da kumnu ru ban pun khoj iki jabo lekbar ya ka balatep kum ki manual scavenger la dalam iki papin khen ya kate hukum ka bolong kat kum ka an on set along hado arsnem lani on dan kuna ar lak tengka lani on pengat ha baro arli ki jing pinstom bat la don ki bidang le persya nalor kani on set along hado sansnem lani on dan kuna san lak tengka lani on pengat ha baro arli ki jing pinstom Pi tu kumbaka ami kat kubor kumbaki pedmi tu kadai kenika naka act ka Provision of Employment of Manual Scavengers and the Rehabilitation Act 2013 kini ka kan syai ba sya syu ban penan kam lani ban ai kam ni ki brio directly lani indirectly ban pungkut ya ki septic tank ti ki penken ya ni ka act ki insya fine 10,000 bat sistem haka ji hamsong jail ti kami kamut ba indirectly kamut kumta ki don ki yeng ki bam don septic tank ki besupelat becha ki bapelat becha nala sini stai kitur ki ha hakani hi namar ba katuk la along no indirectly long ba kila pha di ki brio ban pen khot itu septic tank jongki ti ki ha hakani ka joka ak kabumot bam don shu munu ban ta ba por giyeng ki bandon ki ba sna di septic tank ki ba bahar ki badai ki badon ki supit kini kitai bat pen khot itu ki septic tank ru ki don daki kali ni dong kemagi don ki kali sespuna municipal ki one office ki apply ki ai da ka issue ka bai pen khot bat ki salik ki kali ban pen khot ki brio ki mle shu ban kata kinung ki brio directly ko mentan directly or indirectly ban kata ya ka night soil tangil asa aisalan ba kini yo building ki yeng ki basna thamai ki yo building permission na muda jadi sa ni ka municipal area jungi ti la de yo to building permission na muda tingi ru ni salik ni padang ni ban access hilap kita ki ko ki biang ki step tang kini kitai entah ni don ki yeng bala hamrem ke basna ru mensua ti ketu pada jad bingi ya kani ru bingi ladap ya pensepriang ladap ai lepas ni khubor sa si pat ba ti kisi wan wat adu mentah kan ke list jong kan ka bapun khu ye ki septic tank di successful ki kali jongi kalau ngoba jorong ba ni kita lai tali ki kali ti kita ki kali ki ba terekam bet man la kasngi kamtam man la kamit wan ongna di kilawan lu kisi wan dan ki ba ada ha waiting list ki ba ha du teng si benai tam ar benai du ki up ya kepali jong ki bagin wan ki kali ban pun khu ti kata kelas yang mut beri kitip coba kilang dan hi katukan ni bat kadang katukan ni ru ki ba detail sampai mentah rei ngila yo ban fine iki kilawan siu ya fine ru bat mar masun siu ka fine hi bore ki repair no kisna no ya septic tank mari ya ka
kung mangitip kung naganay sol ki marjan ki marpa ki ba syong hasnong tip hila da kadon kuno violation par kami dah kajing sma tong ami kajing sma ngila ki apan tip sengi ngiru ngila lit ki inspector jingi bandit bot ya ka bandit pet ya ta kam bat ngilap dalalap ni su fine ben bat ngi ai kajing maham bat ki siu ka fine bat haju opor kisna ki repair itu ka septic tank jong ki lani da kim padon kisna dak radi ke belong defective ru ki repair ni propose sarkar bakin mau bakin ai funding ini begin ya bon show gini ki kali sa spool de ki jong ki size bat ki capacity